Kajingpule na kitab u Isaya nong ya thulu pa kalan nong kapasaw po kadakod iwe hadu hadwe. Do pentingen ya upa jonga u Blei jong pi u ong. Do gren pentingen ya ka Jerusalem bado perta yaka balakut ka jinglong rau jongka balamap ya ka jingbam man jongka kalayo arban ka jingpen shitom na kakti utrai na marki comes new jongka baro kaway kasur kaperta hari kenja do ben kre kalenti na kabenta utrai hari siap do thau kalenti ba kaba ben na kabenta ublei jongi ya kathem baro ansa pendam ya lumba bad ulum red baro ansa pensendam tiga kendo kabakhoru khoram kan samadan bad ki jaga ki basokru kin sajli hangta ya kaburom utrai ansa penpau bad ki briu baro kin sayo I yaka nabau utrai ulakren tala kashentur kawai kasur kahukum do perta bad ngalakeli ya ngan perta bau khun ben riu baro ulong uplang ban kajing bhabriu jong u tangkung utiu klau uplang utulor usentiu utulob hababe kalier utrai the shisha uplang ulong ukhun ben riu uplang utulor usentiu utulob henry ktien Blei jongi kanle junom phor ki let kiu sha ulum bakenjang phi ubara ka khubor bapha sha zion to perta jam ting e phi ubara khubor bapha sha Jerusalem to kerkat klemjing shakti to ong ha kishnong juda hagne udon Blei jongpi hakmi utrai kenrat uwanda ka borba uthom naphang da kaksangti jongu kane hangne ka bainong jingjob jongu ki kusnam thma ki yad hakman kum unong sharai unsa yala ki langrod unlum lang yaki da kaksangti unra ya ki khun langrod hala shadem but unyalam suki jai ya ki badang aibun ktien jong utrai kasam khandai puin riu kadkhod iwe hadu lai but shipo hadu khatlai durwai ka jingwai bathimai ha utrai durwai ha utrai phi kaperthei baro durwai ha utrai tukir khu ya kakirteng jongu do ben bana man kasni ya ka khubor bapha bala pen im yengi to ben bana ya ka burom jongu hapdeng ki jat ben riu ya ki kam phla jongu ba ki pat briu baro to ben bana ha ki gentle utrai ulong usim wala pen scam ya ka perthei kan om khi unsa bishar ya ki jat ben riu da ko ho to ki beneng kin kmen to ka perthei kan shat kmen to ka duriau kan kerhu ban ki bashong ha ka baro to ka lum ka wa ban ki badon ha ka kin shat kmen ki ding klau jongka kin risa kmen hakman utrai naba uwan ban bishar ya ka perthei un bishar ya ka perthei da ka hok bat ya ki jat ben riu da ka jing shisha ka gospel tat kum u Matthew bukhuj lanong ka bakhatra ka khot khat ar hadu khat saw kum no khiper khat chaphang kani wei ubriu udon shispa atali ki langrod pat ka wei na ki kalaja hatu ino ya ki khindai pho khandai halum banlet wat ya kabala sakma lada ulap ya ka nga ong hapi un kham smoke men ya kani ka wei ban ya ki khandai pho khandai ki bam shim sakma hagaju ka rukong ukpa jumpi uba habneng umkwa wawat iwei na ki baren in jodno ka gospel jong utrai